ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree bat diploma course ban long chef hotelier bat kiwai ban dep khap menia fila ban call haki niki number. Ka jingja ka baki arngot ki sikurim ki bajar ngai hasora kadai ka jingja ka bakta madyong sisa ya ka jala namar ka jingsa kentho ka jingsa keno haki briu ki banabar kamtam na ki bahayeng hasem jong ki arngot ki sikurim kata ki bahayeng jong u Raja Raghuvanshi ubalalap ya ka mediap jong u bat ka sonam Raghuvanshi ka badang jar ngai hadu mentaru. U Presiden Jongka Meghalaya Rural Tourism Forum uba Alan West ulapan pau ka jingswaw kya halor ka nikakam namar ba ka jingkdokti ka lejbet syangi kitaray jala. Uba Alan ulapan kan mau baha ka jingja ha sonru ha ka baka khna school kala sya khalit skat ha uway ubriw ubala deng da kamas. Ulaong bagi comments ha social media kila shlay kloy ban keno ya kitara jala badan ki baong bagi khna kasi jongi kimlin ben kani korkom. Henry ulaong baha ka bakadu ka jingsisya ka pau ba ubriyo ubale ya kani ka kam ha soson day ubriyo jongi Henry uday ubar jala ubana asam. Halor kani ka jingja ha kathan soraru uba Alan ulaong ba day ban syukaran penkot badai ki briyo jongi Henry ngidai ban tat hadu bagi pulet kin pendap ya kakam jongki bat ki jingsisa kin sapau. Kan ki jingja kala wanra sibun ki khubor pasniyo ya kajala joni. Bakta khamta mengi ki batre ya kan kam semua kai persai. Di pinapet bah haki ki jingya keren apa ki social media. Kalong haki media ki bah Shillong lan ki bah apa national level. Seorang telah sakren seniu ya kata don ki baong baka di jaka jong ki nong tu nong luti nong kunyap briu masongsi na maringi tip ha seorang kalong kumdo mo fi di ri jong kujing song suk song san ba kujing sengan ten mereka ni ka misconception na kan ni jingja na mereka kata na tragi bri ki penkut nia jubor pelat na tragi empat de ka porban keno yeno ngide ban sania ha ka investigation jong ki pulit kamtam tala thung ya ka special investigation team hindi man ailat ya ka bahkan investigate ne ban what ya ka daw motive behind this heinous crime te ngimdei ban syukuno about deuta man supun kan mawi pi kandian ya ka jingja wajah hom sosun ha ka ba we ubri batap mas ule kham akor gi khna kan thei hintu pinapit bah ha kajing ya keren ha ki social media comment ki gi khna lokal bukum ni himan kapor bamlien gi khna khasi ndai fusin dala alap yu briu deina sabar ka jela jungi tika tafi ban sukun no ban ong ki lokal ki di badon ki hani ka kam song ni asu bentakan we should not come to a conclusion mo ong fi the best ka de bangin I ha ka jing start ju ki batok ki ni kam ni kajingja crime it happen mo hakan no jaka jong ptheiru mo oi fi saisin ko songsi hakan ja sora ti na try kum ka shnong kum gibri batrai ngani ka kam ani kajingja pun kendit benriu yang ngiru baru khad nadu sarkar jela nadu mangi stakeholder mane ki dorbar shnong na try ngi deban kendit benriu ngani ka kam ngi deban reflect ba how do we move forward kan ni na try ka bahadu ka de banya trailang ban prevent menamar bang og ni fimtan ini jingja ibaja menta kasni asi inom patun sadak sniu than makalong menta turis kidang wan ni pet mentan na fiwan na Shillong flooded with tourists tinre la ka ja si ja mon kamlong ba bahaya ka image ka so aralan ni jong ka state jungi ti kabangi haban le amta nang ni sakma ka de ba ni haban pendon kami ka jing start jungi ban prevent ya kini ki jat jingja ba sniu kumni kan